Sang hadian bo Menteri Rangba ka jela u Konrad Kiesangma mentara si ula pelai pat bah ish poteli ki kali health shuttle makantob ya santali ki AC bus bat santali ki Albanian van jong ka PA Sangma International Medical College and Hospital kabadan haskol ba USTM ki nongyalam ka seng Riboy People's Council kila penram jur babaro ish poteli ki tei ki kali la register shaka jela Assam. Habakran shikilat pathai khubor minta kasngi hanongpo usamla Jason Lennox nongrom President kaseng haga jingdan lang uba Vincent Sokwai General Secretary uloong bagaskul ba USDM kadai kabadan Haribhoi District hauput usam ke Jilla Meghalaya. Henry kalong pat ke jingleran bah ka phalau yeng Menteri Rangba la pela ki kali bala register sha Assam. Balai ke USTM kamla ban register ha Meghalaya iki kali ni kadan kanu ka jingsha penthut lada kilet sha Assam. Kum ka seng ka kwa baka sarkar kan pensyai namar barobor ka skul ba USTM ka jukinti wat ki kolshor janga jilla Assam kat baka sarkar Meghalaya ka juthe buon ki jingarap. Nakaliang ka Riboy People's Council matagasngi hingi don ni kaban penpau hakaba nakaliang juga seng ka UI ba men step haplau ying jong u Menteri Rangba ba kipelat ya ketuka ka health shuttle service kaba kentup iki spotli ki kali samtli ki Arbania van but samtli ki AC bus kai ki bagaseng ka kwa ban penpau lungba kan kapor kalong ba ka USTM bat ka PA Sangma International Medical College and Hospital kemudian hapo killing hapo Riboy District ladangi sngap bat ladangi pej ya ka jinglong jingman ka jongka ni smutu usai ba kadon hapo uput usam jongka jela bat lomba ka gerteng ka jongka ro ni yo isai ba katho University of Science and Technology Meghalaya. Henry kum ka sengi penpau ba there is nothing Meghalaya in USTM. Hakipor kiba kamban shua nakalian juga seng ngilayo ya kebani kendu ya u chancellor ban penpau ya keduka ka idea ka baki ya adopt jong ka Assam nadu ka culture ka tradition lara pikan mau ba ngila address ya u chancellor hakabede bat kajing pendon kam ya kiduki janrindia ya kaban perkup burom lane ban lek burom ya kino ki dignitaries lane kiba achieve ya ki kedan kiba pera po jong ka silem ajing hikai bat hadin jong katu pila ban UI ba ya mentahi katkum ga jinglong jong ka por ki la pen kela la penderkam de ki jan kiba penmi naka tem dis na Riboy naka district ka jongi ngila kol outru ya katu ka jing pelat ya ki advertisement kiba ujit tang ya ki media house kiba nasha Assam bat ladangi pej ya ka jing yolat jong ki press fraternity na po Meghalaya kaduna hadu kata-kata te hadin katu kane por menta ni yo ipat sakawi katu ka program ka ba long mene bajia mene hapo jakasa jong Menteri Rangba ya ka bakum ka seng ni penpau bat ni penrem ba Chief Minister ulak benong bakani gade ban bus ya ka healthcare dak ba pelat ya kini ki spotli ki kali ka Arbania Vans Samtli bat ka AC bus Samtli. Henry ka bagaseng ka kwa banbu ya ka jingkeli ka long ba kai ka daw ka bapenlong ya ka PIMS USTM ban register ya ka kali Sha Assam. Kum gaseng ngidap daka jing skokya habakren ya ka subject shis berkat la benong bakadi ka kam ka beret. Henry ka depat ka bakum gaseng ngishim ba ka priority ya ka baka sorkar kadai ban bu hakmat ban kentiu ya ka revenue ya ka yo ka kot ban ong ba ya ka jaga ka badon hapo uput usam jong ka jela ka jongi ya ka ban register ya ki kali Sha Assam bat ban pelat haplau ying jong Chief Minister ngi shim na ka seng bakani kadai ka insult ya ka state hakmat jong executive head Menteri Rangba udai unong ilam ubakli du udon ya ka kamram ban pentikna ya ka burom ya ka yok ka kot ya ka burom juga jela borok kawai lada mauhi dalade upelat ya ki kali haplau yeng ka official residence ka jong u ka badai da ka registration napu Assam ni kwa ban bu e ka jingkli ki kita ki daw ki bakhanglat ya ka PIMS USTM ban wan ya ka ban register ya
ya ki kali hapo kajela ka jongi nidon ki RTO kat sya kabaki ki kwa lar kimle ka ML10 kila balik ML05 kila balik hang no ngi long open ni kata Henry ngi kwa tang ban jus mutu ba kan ni ka rukom ka ba ka USDM kale nakawi ka por sya ka wepan ban ai ka revenue sya ka Assam haka jing don apo Meghalaya ladang ipej haka por ka ba ka USDM ka don kam ya ki funds ka don kam ki lat jingrap ka sarkar jela jungi kam jukan randin Hakapor ka bakite ya ka PIMS PIMC ngiladang ipet yang tu dah kispak keluar ka sarkar jela jungi ka airam ya ka PIMS ya ka USDM claim ki sud claim ki interest te hakapor pat baka jela jungi ka don kam ya ka ban le se kila ban bun rukom kita ki jingirap naka te islam aji kai namar ba nginom la ya ka ban klet baka ka USDM ka de ka win na ki islam aji kai ka ba om tang apo Meghalaya Henry Hanot is but hari India baru kawai na ki bawan syahmat te kadai ka burom ga jongi kadai ka namanta ka jingli ba balikum ka jela ngimla ya ka ban penbor lane tang ban shu request ya ki ba ya kino ki ba ka USDM kale ka shimi kino ki jai kam ya kitu ki pisah ya kitu ki jing penut barkoj ya ka ekonomi ga jong ka state kadai maka ka bahab ban dia dan bertalang te Henry ban ong ba ngin bret ya ka registration sepo Assam but ya ka kali ya ka AS registration mata bangin pak pelaj pak launch ngasungu bukannya kalong very ironic ngam sungu nak ka daw ba UCM lada di kali temai ki bompak register ki betit napo Assam dan ki jela ya kata nginom sungu per Henry bandong ya ka kali ka baladon ya ka AS registration but ban launch officially ha ka residence ka jong u ni sikwa ban syai tang naka government la kadai ba lada ka USDM kan register ya ka kali ML hato kadon ka harassment sya Assam hato kadon ka jing pentut ya kali kawan lani ki kita ki daw ki factors ya ka ba ka USDM kamla ban register ya ka kali hapo Meghalaya ngi ko ban yo ya ka jing pensya na ka government but ngi kenturu ya ka sarkar claim da kento ngi ko hilong ba kat bala lo maki kin promote kin kentu kin bu hakmat ban prioritize ya ka jela ka jongi namar ba kumu chief minister kalong very symbolic lada ule kino ki kam ba ule mau kalong ka ba ngi le se ka bangi la banong ba kadi ka bala long burom hadu kata te Henry menta banong ba banumla ya ka ban notice ya kum kini ki jaj kam ki berit le se na ka bata ka jela ka jongi ni hap hi ban call out ya kan ne ban kentu ya ka government ba wat lagi kiladep ban register ya ka to ka kalihan juga seng kala ban long ka jing dawa ban ka jing tu ka ju ka por ba de ban penkelano ya ka registration jong kita hispoteli ki kali naga Assam syaka ML lada ka ne ka sarkar ka bu hakmat ya ka jela ka jongi ban yo ya ka burom saksi sinpat la banong pi ba ka USDM minum ailat bahkan endorse lane bahkan promote ya ki culture ya ki tradition ya ka yo ka kuat na Assam da ka jing don apo Meghalaya tengi khot ya ka MDA government dak ba ilam hido chief minister Konrad Sangma ba un penkelan shisndon dak ba betha ya ka university dak ba betha shisndon ba kide ban penkelan mardor ya ka registration na Assam Meghalaya kata kadika ka ba kum ga sengi ko ban penpau